kum ka jingkan mau burom ya ka lingku singiyap jong klawat kari khasi utirot sing siem ya ka bala kan mau kerpang hadu kan ni ka spa snem ka bamenta hakeleng ka benta jong ka jela benlong ka jingkan mau bat jingpen kan mau ya kilong dien bantep syapang niu klawat kari kinong ilam jong ka seng riboy people council seng kemi ha ka jingilam ba Jason Lennox nong rum ubade president kri do lambat kit khat katika seng ha ka khat nyo trik mentau benai naitung arjar pusau kelej benhiar syaskul GNV ha ka jaka badon umat dur Shirnyang jong tirot sing siem kabadan hanyang beri hari boy district panitbu sentio hakmat utimon kumsi benta kan mau burom ya kalingku singiap jong tirot sing siem kabala kanjo syakashispa prau kandai snem balaya le persya ikdoli ben pelat ya kajat benriu na kajingte merau jongki nalor kinong ilam ketika seng ha ketika singi la idon langru ke principal ketika school ka Vandia Srivastava lembat kinong hikai ketika school. Kenal dengan kerja untuk sih kau jadi proses dan kot ya ini boleh kajaka kaba I'm sim yakat we pawi kot jong kajak menriu bawan ban yu jat apo jong kan kajaka vice principal bat lemka team naka GNV nakalian juga seng ni semua ban penpau wa kublai shubun ya kajing alat ka jongpi bangin wan hangni bani donlang rangkat pakid khot kani ka jingelum jingelang jongi mentakasni kumala mai phang da u shongknor juga ni program ku khot kadi ka jingpen kemau yang ai pi iwe pa iwe ya kini kisngi kibangi ni mentah ladangi kertiang din hoi kidi kisngi kiba le se la benong shispa phak kundai snem kat ku gaji jingken bat uni usim tirot sing ladangi pej ya kerta ka jong u kamdi kerta ka bala rangba bat ka bala no ya kerta haga jinglong samla ka jong u la ban syukan mau ba uladai uwe na prengki dekhot jong gajak benreu ubadon ya kata ka jingit kli ban yada ban penek pensa ya karib gajak benreu jongi bat la benong ba nadu bala khal apun kumanyela ban yo lomba ki record saki jingtho ki ba per hakikat traspa snem bat uyap no hadin tang lai kusan snem jong kajingya tiga jong sla jong ne pertai kai bang ko pasyat kalong ba usim tirot sing uim tang lai kusan snem karta bat ule ya kikam ki bakum gajak menre ni ha ban ngu bendem u kata du kini bisni ipor dia ki ba mentah kane kalong gajing penken mau bat gajing keli yang IP WPW katno mi ngin IT yala dia namta kari bagajak menre larau sim tirot sing lai kusan snem ula ban yele persya ya ka sorkar jung ki doli hakitu ki snem ki balik sela penong haga juk kajing bomdon jung ki teknologi kajuk ka bomdon ni ki spa ki pro kaduk jong kajing ka jing sadin jong ki por ki snem menrei ula ban lum ban lang ya ki pat ki hajar jong ka himan ong klau hakitu ki snem ngatrai kala dei kapor yang IP WPW bangin shim ya ka jingin kli ba ngiru ngi haban lum ban lang ya ki kun samla jong ka district ban pen kan mau ya ki bangir ngi don ya ka benta ka bakrau ban ai ya ka babatam nak benta ka rib ka jait ban riu kumbala ban kan mau shisnem man shwa habangi kan mau ya kan tiat jongi kum ka kunhun ka people's council ngibu ya kan ka sngi menta ka sngi kum ka sngi foundation de lan ka sngi ka bangi ngi pen khai kan ka kunhun ka jongi daka jingmut bakan ka sngi kan ngai pen kan mau yang ai pi iwe pe iwe bangi hapan wan man la usnem hakmat jong sim tirot sing bakan ka mensim yele ka jong u ka mensim yele krem pendem ka jong u kan rung hanga pi iwe pe iwe kata ka jingmut ka hakmat ya jong ka seng namar bala dangi pet ikino kino gijai penru kidon be yau kla ka waj kidon yau riu shulur hani nak kajai pendu ka jongi nginom la ban kan mau shibun ya lak no tang mendong yau sim tirot sing bat iwo kyang nong ba kita gidi ki riu yele ki ba ngila tang man kan mau ka kerteng kai ka menjai kajai pendu ka jongi la dangim don yau kyang nong ba la dangim don yau tirot sing sim kata ka gajing kli ka bakrau de nak nak perlok kani ka jingilum jongi mta kasngi leng ba kani ka program ka balengkot ai ba manga mapi iwe pe iwe
ngin sim dakarai rang ba onang imbi nak ka jaka bangin pener nyu yala de ngin pener nyu ya ri ka jai benreu bangin pendung hala de ya kata kamen sim jong utirot sing sim kamen sim jong ka jing silur kamen sim klem ka jing kenran din ba ka ega bangi don ika jingmut ka bahatam nak menta ka riboy nam ta ka district nam menta ka rib ka jai benreu ka jongi ngin bu ya tirot sing hakmat kumu captain uban yalam ya baro ki dukhat jong ka riboy people's council kada kada ka kerwo nak kalian ngajonga ngait scam ba kani ka jingwan jungi menta kasih ne ka nomle no ai bat baro ki bala ban kan mau ban pet ya ka ya udah mot jong usim jongi kinda ngu kinda dem kinda pensyong nong rim ya kani ka por ka bangi ya yang ane mata namar ba ngidon hapleng ka jaka ka balong kentak adu kata-kata ka kubor na kalian juga people's council kani ka singi kalong ba ka jinglum jinglang ya baro ki dukhat menta kasngi kalong ba baro ki dukhat jong ka seng kidei kiru gele baro ki dukhat jong ka seng kidei ki sipai jong ka rib ka jat pendu ka jong dan repat ladangi le se hang no rano ngi bakla no ban sutu ya ka kamram ka jongi ya ka responsibility ka jongi pe jongi ya bakla bat kumbang asyik ong nakawi ka pa sya kawi pat ka rib ka jat pendu kala syai ka don kami ka menta manu kita ki menta de mangamapi tang kata ka kentin bat ka kerwo ka ba ngasyuk on pasyat pre jongi lang baro ban ngangit scam bagan ka jingi don jingi hang ne kan de ka jingkerku om tang na menta ka district ka jongi hande nam ta ka ri ba jat pendu barak we yang ta lungku siap besis pak pak dai jom ne udu kau kita udu jungi ni lawan kum ka kuhun penta ban bu eknik sentiu don prom ni sim kau yang bajak udu jangan ta lungku siap besis pak pak dai jom ne pak wat jom ka si jungi bat ba udu kau jom bajak udu jungi ke hakana kapor kum si bentah bangin burom ya ka lungku siap ka jom udu kau jom bajak udu jungi yang belong ya ka jing sabjak musim Terlilan itu seberang terlilan itu seberang terlilan itu seberang boleh sebut dengan kecinggalan balkon